Clean ka clear ide. What is the point of having a minister dan nadang shift iging responsibility per coach klik pa. Asasi ka sapoy ka por ba e ka surok ka basniura mi kanol ikmik pa. Lada ka HOC kam kren kumta ngam tikna bangin yo resolution ya kan ka jinja pala pangapro. Umdi ta mangin duway. Ban kren ka jing share ko lang very important. Kablish buni pibaro and welcome you back to Word with Nel. Amita singa comment chu crunch pangini ki comment section people are responding nga pa last video bang ambo Preston di banyar shkino. Mara kan jing on juga kumta bon ki breu bla support nga bon ki breu bla amit same nga paton ro ki breu ki pakren thumlo thumla ngam te ki kren ke clash kren taman latien ne ki kren shabaki si nga ngam te unu igal do nga ken me balance ta ngam te bu shukran ba o israya nga ne bu thot nga ngam te tambang ash common on no breu ba ngam balance ta ngam te ba pp start pala ban nga kata I 100% sure lo that tamba ka shupher na ba ka jimuj prakhat ka junga ka kham yar ban ka jimuj prakhat ka jong phi tangga perno. Na Mario Minister open kena agar responsibility na kajing shuki jong u shaki kemik pa. De PCR pribadi kladi men sotu kenya kata ba ulade kapori uboni shuki no. Kalau ada pim sotu kata tengam na membatai gumoro. Batan we kong ribang ba kulung apa post nem kadang responsibility kemik pa. Ngam dinai kata hot. Kulung apa post nem kadang responsibility jong kemik pa. Omde tang kulung apa post nem kena shajurong shi post nem kadang responsibility jong kemik pa. Ban hikai ka moral sense, civic sense, kumda bakin emlang baka society, kumda bakin bagi paramajan ki jongki responsible jongki make ba. Tang ba, kaya ka crime par kaya ka baja baka state ka jongi, himla aking ba minister on shift na ka responsibility ka jong u ka jongki kli ka jong u bangingi jed yo u ba unle kita kikam. Un shift na jongki make ba. Then now you ask a question to yourself. Clean ka clear ide. What is the point of having a minister dan nadang shift ka jong responsibility par ka jongki make ba? What's the point bangingin pulot de kikro dingin siu tax de kikro man la kasnam bangin penbiang ki police force ki jongi ki CBI ki jongi ki special intelligence ki jongi ki bureau ki defense ki jongi. What's the point? What's the point of spending crores and crores of money on CCTV cameras and everything? What's the point? Kaya ka jaman toy. Tila de pia defend kum gini ki jongi minister kan. Asasi ka sapoy ka por ba e ka surok ka basniura mi kanol ikmik pa. Isa mo make pa kim nang raban hikay laki khon ki jonki kumno bakin nya kali kumno bakin kenre ay ka thliu ki ka thliu barit haj ka bakin ang ki khon bakin kenre ay ka thliu ki phayu mani to ka thliu ka he ka sne ku surok la shasi is angumta kum jao diyong na pa jo ay sa hajar tan chasi na ja diyong mo shwe cha ki make pa kim nang raban hikay laki khon bakim dei ban to diyong jonki breu ki make pa kim nang raban hikay laki khon kumno bakin contain ka evaporation bo slap unum hap unum ra diyong sa bangla shasi sa poy kor bolong taro. So that's why when you defend for something which is right, which is logical, which makes sense to the people, which makes sense to you at least a little bit. And you and Pyongyang aba show ang people you Preston banyar shuki. Me, I'm thinking very far. Adang ngin defend kini na sa singi ka future di ko jongi kan John. Kung baja ki wi state piko ban jagin ka jo ha state ko jongi. Kum sharit apo bang apo West Bengal ro. Sharip kendai bejimen janmiet minmiet kendai bejimen miet chief minister jongka West Bengal ongba Sharip khat abejimen mi morong kan theben mi ni yeng tala sesi ki minister chung kin hegam ta pin hegam na kan sapoy ka por bolong tala da pisia pia defend kini ki bro khoi. I'm not trying to bang isi kini minister. No, I don't hate them. I just don't like the way they do it. That's it. I just ngam itanan baki keren maki kumta baki nikini kam baki le maki ngam sutunan but kaching keren klemar ki minister ki jungi kono na kapor but ki ni kisngi bang shuda bro chief minister jungi yu ongi kala pangaba na yu order ko ba jungi because I want peace I want ngakwa baki bro ki jungi ki shanga jusuk ngam kwa ba na jungi klemar baki wiki brio na ko wiki state ta kaching chief minister kumne ki brio ka HOC kala poshla pangaba baki la ongi ki brio kala pangaba kano kapor Pila de kapori pipin order ko ba pentip ingin wan paharai mangila na government kam tere pen kami daw menteri rang ba ujongi jong kajala ka jongi hadin bagi nong kinoy lam jong ni kasnong kilalet bani kendu yung menteri rang ba ban pan ka jingaram bakin yo ban ot yung ku ba baki gilarap rei ka bami na kasentur jong menteri rang ba jong kajala ka jongi kolong ka bangi ngim la ban pediam kung kaseng namar ba kajingkren gi jong u ban ong ba nailet ban ot yu ku ba namar ba ka sorkar meg halia ka kham snowdon kam bandon ka ta jing suk hapen ginong syong ki bosyong hangya po lapanga bat kibi pat kisnong ki bosyong de kibi pat kijat benrio po asam ka boong ba ino yu ku ba ba pi pilaot
i bon yap bon tulor bon hap ndre nailet ban penkulmar jongka dorbar snong ban snong ki donda kawi gajengmut ban penbet ya kata kasngi kabaki kin sapentep yangi kum keseng ban kata kasngi la da jaba ki pentep yangi akanu kanu kasngi kabaki kila long la kloy ban let ot yung kubaw baki kila da ban rep kaseng kan sapha ila ki jong ki dukhat ban in sadon lang ringkat asenda bat kinong snong bat kinong rep jong snong la pangap Ada nasi jangan tak kami no ka update no government ba lebih keren berka karbiang long lebih keren ka lapangap ba kin ai man order ba jong ka lapangap but kin ai pahara on post comment bikin pahara ya kibro lapangap. I really appreciate ba ka ikagas ka o ayus ya mulale yang nam ta kibro lapangap. Tama sometimes when I think in my head lada kimle kum tar kacing neran ka bakraw la sing lada ka HYC ka boy bandit pahara ya ni kibro. Balada ka HYC kam keren kum ta ngam tikna bangin yo resolution ya kan ni ka jinja lapangap bro. Haka jik semua cuma kata. Maybe they might get a resolution, maybe not. Lada ka HST kam lihat. So I don't know what you guys think. Okay. Ako ang pagod na kanina ko i-comment mo. Uni we bro og yang apa. Uni bro tra shukran jat pi o Preston. Haja ka bon duai nam ta Preston bon trip hanam ta kashnong ka thaw ko jingi bon shim respond bon shim chicken clip hanam ta kashnong ka thaw jingi. U amani person man yar shuki. Ba an OIPM ngangangai ka jing duai. Ngangangai pa ka jing duai mga sngo hay man ki yeng bangalit ang mga duai made but ki ang mga sngo ba ki bro ki duai nam ta ki minister ba kin la man responsibility ba ba kin la ma kin clip hanam ta kashnong ka thaw jingi. Kawat kita ngangin. Tama ban keren ka jing shishar ko lang very important. Umudi ta mangin duai. Ban keren ka jing shishar ko lang very important. Ladang im keren ka jing shishar man talanong im keren. Lang shu duai ta mangin mi i ka ta jing klar ka dei ka poring i bangin keren ro. Dangi duai sa kuno klem ka kamang kamang chung toy te. Matanga nga duai baka kam chung nga klem le ang boleh ai try ai psai nga. Bang nga ngamle er shom jo pitu pisu ka baka wana ka psak ti chung. It will not work, right? So that's what it is, kid. Dana pi duai ban keren ka jing shishar is very important. It's like that. So hakasi ki ang kajinget klem ka kamar klem ka jing shishar kam dan chung toy ay. Hapareng ki ang faith without work and truth it will not go nowhere. So that's the thing. You have to understand that. Tengah komen ang size ni kibro jang iba. Lada pi komen defend KKM, defend for something which is right for the people, good for the people, and beneficial for the people. Because we pay so much of taxes that these ministers are running around with our money. So if they get to say whatever they want, tala siya singa sa poy pa. Isa siya blame ni kipay ba barokot kaya jing jaro. Sa kata kapag anam desyo responsible jing ki government kan responsible jing pa. So that's what it is, guys. There are responsibility that are responsible by the people, but there are responsibility that are responsible by the ministers, by the government. So it's like that, guys. I hope you guys understand that. I don't know what you guys think. Well, let me comment. Let me it's fine. I'm good with it. Thank you so much, guys, for watching. And I want you guys to like, subscribe, and comment. Please do not forget that because that's very important for me. I hope you guys will like it. If you have anything to say, drop your thing on the comment section. And thank you so much, guys, for watching. Until next time.